Katba ka ri Israel ka dang ïaleh ban ther namding sha Gaza, ki lyngkhuh Hamas ruh ki la ther kylliang sha ka ri Israel ha ki bynta ka Ashkelon, ka jaka kaba jngai tang kumba 15 kilometer na Gaza, ong ka khubor The Economic Times hynnin ka sngi ba ar. U spokesperson jong ka ïarang ka Hamas, u Abu Ubaida, uba la bthah ïa ki nongshong shnong ba kin mih noh na kane ka jaka haduh ka por 5 baje janmiet, ka por kaba katkum ha kane ka jaka. Ha kaba kine ki lyngngoh ki la ïoh ban ther namding da ki spah tylli sha kine ki bynta jong ka Ashkelon ha Israel, la ong ka khubor. Ki ïing ki sem ki la pra lyngkhot lyngkhai, ki nongshong shnong kiba la dap da ki jingtieng ki jingsyier, ki khynnah ki kynthei kiba la lynñiar kliang ha kane ka jingjia ba shyrkhei. Shuh shuh ki shipai ka Israel Defense Force, IDF, ki la ong ba ka la don ruh ka jingther namding na ki bynta jong ka Lebanon sha Israel ha ki bynta ka Northern Israel. Saw tylli ki la ïoh ban siat pynlip noh, katba kiwei pat kiba la hap arthei ki jaka ba shngaiñ. La kynnoh ruh ba kawei pat ka nongshun jong ka Hezbollah ka kynhun lehnoh na Lebanon, kaba ai jingkyrshan bha ïa ki lyngngoh Hamas kiba la don kti ha kane ka jingsiat namding. Uwei na ki nongïalam ba rangbah ka Hamas u la pynpaw ba ka ri Iran bad ki Hezbollah ki dei kiba ju kyrshan bha ïa ka, lada dei ha ki jingai jinghikai lane ki tiar thma naduh mynshuwa. Hynrei naduh u snem 2014, hadien ba ngi la lah ban leh hi naduh ki jinghikai pyntbit bad ki tiar thma, ngi la trei noh la ka jong. Hynrei lada ka Gaza kan dang shah pynjulor shuh shuh, kine ki paralok jong ka ki la long kiba la kloi ban ïakhun thma bad ïarap ïa ka Hamas pyrshah ïa ka Israel, ong une u nongïalam ka Hamas haba kren na ka ophis treikam jong u ha Beirut, kaba katkum na ka khubor The Times of Israel. Katba ka Israel kaba dang ïaleh ban pynkhlaiñ bad kyrwit tyngeh ïa Gaza namar ka dei ka jaka kaba la synshar da ki lyngngoh Hamas. Ka Hamas ka don ruh ki ktem ki jaka treikam kiba kongsan ha kane ka jaka. Kumta ka Israel ka phai khmat bha sha kane ka jaka, ong katkum na ka khubor NBC News. Ki jaka ba marjan jong ka Gaza ruh ki la ngat ha ka jingshah pynjulor ki namding jong ka Israel. Ki shipai Israel haba pynpaw bad u nonglum khubor ka BBC ki la ong ba kum kane ka jingjia kam pat ju jia mynno mynno ruh. Ha kaba kine ki ïarang Hamas ki la thombor wat ïa ki riew paidbah khlem pynlait wat ïa ki khynnah ruh, da kaba pynïap naphang khlem jingisynei ïa ki. Ki don kiba shah siat da ki suloi, don ruh kiba shah pynïap da kaba ot na ryndang, ki kynthei ki shah thombor shah leh bijot. Ka long shisha kaei kaei ka bym sngewlah ban pdiang kum kine ki jingthombor ïa ki riew paidbah, ong shuh shuh kine ki shipai ka Israel. Kiba la pynpaw ruh ba ka jingïaleh ka jong ki ka dei beit tang bad ki nongshun jong ka, ka Hamas, ym ïa ki riew paidbah kiba lui lui, hynrei kaei kaba la jia pat ïa ki riew paidbah ka Palestine, ka Hamas ka hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh na ki jingleh jong ka hi.